kapang kabalang kaai hanga badapi ban pusan sachisin ha kana ka step ha kana ka sngi kadai ka juhi chpang kabau jisu Ukraine ya ka jing shisha ngalong ukpu jong ka jing em jar babam bad bange hanga unyo ya ka jing em bom jukut bad ublai kupa ublajit yang badapi ban nge hu bad ban yo bam ya utau kupu baai jim bom cukut kene ke juga them lene ke pang ke bangi pusan menen bad menta ke sngiru kabalang kanang yai khot yang ai pi ko hanmen ko para ban yai pusan bad ban im da ke shisha ya ke bau jisu la kren namar ba kene ke de shisha ke ba ublai kupa la ai na ke benta ke jim bom cukut yang a ba de pi ki banget bad ke priang hau Don kawe ke jing kren basu tenat jong ka Mother Teresa jong ka Calcutta kaong kumni u Jisu wan sha ka prathai u I ya ka prathai hadu kata bat u pha yala ka jong ka jing em u IT yala ka jong ka jing em da ka basha kan tai da ka basha ka jing sha sutom da ka bayap halor ga ding pna Kanai kadai kajing it ke bau Jisu kwa abat penpau yang abadipi. Kajing it juga kamkut tangkat ne kaong. Ukwa bandon rengkat bat ngabat pi sujunam. Ukwa abat penklan ya kajing im mensim junga bat jungpi. Ukwa abat penklan susu ya kajing net kajung pi. Unang kwa susu ban ai ya kata kabam gadi kabangi don kam ha kajing im kamet kajungi den mata kadau. U IT yala de na gebenta junga bajungpi ha kayu kharis bakhoi om dei tamangi ki bakhlain om dei tamangi ki ba khlan ka jingai ki badan hapdeng ka jingkoi ka jingkhia hanrai baro ilaban pediang ka nadu ubaret umom pandang bandang jingbam lada ni ayu laban bam yu kharis wadu breu bapang hatmir ka jingyap ubamla su ban bam jingbam Henry habau pediang ya kayu keris ulah ban bam. Wadu nongpok lada udon ka mensim ban kela ke bamut. Upai so blai pediang ni un sayo ke bor ban im ke jing im ke babha. Kane kadai ka jing shisha ka ba ka Mother Teresa jong ke Kolkata ke kren sepang jong ka thim ka bangi pusan mentang kayu keris. Ngalong ukpu ubawan ai ya kata ke jing im bam cukut ya pi ki ba pediang ya pi ki bangai den mata kenal ko han men ko para hakapor jong Jisu ngi yo I kanu bon ki breu habagi yosngeu ya kanega jingkren jong Jisu ngalong pu jong ke jingem uneu ko pu la banai pi ka jingem bom jukut bon ki kentai ya kanega jingi kai ke jungu kito ki bawan singap ya ke jingi kai ke jungu kat kito haswa ke jengi kai ke jengu ki pediang ki sngap ki sutanar ke jengi kai ke jengu Henry ha ka khlemat ke bau kren ya kene ke jing shisha ngalong kupu bawan hiar na beneng ha ba ki yos ngewe kene ke jengi kai bon ki sedang ban knyom yo Jisu komno ken uneu breu laban ay la ke jong ke jengem komno ken uneu breu laban ay la ke jong kamen bon ki ya knyom balai namar ba ki tip uei ku pa jong Jisu Joseph udah kepahang Jisu. Kamaria kada kemi jong Jisu. Pat kitiblot ya ka origin ke jengu. Uwan na yumi na ure na kishnonga yu kitiblot. Dain mata kadau kim sem laban pediang ya kada ka jengi kai ka ba Jisu uhikai. Hanrei ngong pi ko hanmen ko para kam dei ka jengi kai hanrei ka dei ka Jisu sha. Kim sem laban pediang ya kada ka Jisu sha ka ba Jisu u kren. Lene ai hanga badapi. Wat hadu ba kisenran ke jengu kilane kitu ki babodio kisdang ban lei paino la ka jong galanti haba ki yosngeu ya kini kiktin ki ba Jisu kren chapang ke jinsisha u Jisu u kli haki apostol ke jengu piro pikwale no ngiyo I Petrus u anak madong ba shanot rangen lei shanot kanyen lei namar me medan kiktin bom jukut me medan kiktin ki balaban ai jingim yangi mangi iwe pa iwe man kasngi ngiyos ngeu ya kane ke jinsisha ka ba Jisu kren
ban ngiyor ban pediang ya kane ke jing shisha ya kamet bat kesnam jung Jisu hatong ngilong kum kita kibriu ki badan kata ke jing atatin hatong ngilong kita kibriu ki badan kentaj ya kane ke jing shisha ni haban keli yala de ko hanmen ko para manga ma pi man kasngi utrai ngiwan ban pediang ya kamet bat kesnam jung Jisu yole si ni dang long kum kita kibriu hakapol jong Jisu ni knyum yo Jisu ho yo le se ngamong ba piknyum ya ke Eucharist hanre yo le se ka jingwan junga shat ka junga ka jung pisha kamas ka bakut yo le se gelong da ka bak knyum yo le se habang iwan da ke Eucharist hakamas bakut yo le se niwan ban sung le tangdap yo le se habang yesim benta kamas ka bakut ngim da pen le jingmut ba kine gide kidak kishin kibamanga mapi ni knyom ya ujisu haba ukran sapang gajung sisha yole se haba ngile komni kalong kita kajing atatin kajunga kajungpi ya kane kajung sisha ba ujisu ulaban ayangi ya kata kajung bom jukut kohan men ko para kumbong u Petrus how Jisu shano try ngin le shano kengen le tang mame bala banai nga kajing bom jukut tang mame bala banai nga kajing klan hakaleng kamet bat kamen sim tang mame bala ban ya lam nga sha kajing ka babha to ken ko han men ko para manda ka step habang ipediang ya kamet bat kasnam jung Jisu ngi don kane kajing next kam kane kajing shania ya kine kinten giba Jisu laong haba pi bam ya kado junga haba pi di ya kasnam gajunga pinyo ya kejeng bom jukut namar ublay kupa balathaw yang abade pi ubal ayingi kana kejeng ubal ayingi kana kejeng long do kejeng long snam ulai chit yang ni balong kita ki khon kejeng habang ilong ki khon kejeng ni yo banta ban bam ban sep ya une kupu ubasisha ubala ban ai kejeng bom jukut to ken ha kana kesngi ngini nang yai duwai nginang kerpa dio trai bon ai borengi un kersian ngi habang ibam abang di ya kamet bat kesnam gajungu ini yo shisha ya kabor jong gajing klan hagi jingmur gajing perkat hagi ktin hagi gam bat hagi jing emba bha jongi and yo Jesus Christ